Ito mentangin jas dang no igani ka program ka jangi one kena 2 euro. Para shua bangan penyat igani ka program ka jangi syakmat ngada kwa ningkong ban ai ngu ye ublay bat kumjuru ye ka program committee jang kani 1 kena 2 euro. Kabla ibit ban jet ban penyeng yang ha kani ka por ban penyat ye kani ka program. Tu ai baki aka baro kiba ni kiban participate hagani ka program ki banja shimbenta hagani ka program bat kumjo ru phi ki baya pet na ye to ai ba baro kin long kat kum kamon ka jang uplay ti to menta shwa bangin jas dang shakman in ye duwai khabrip ken Kukpa jangi ubahapning ni wana try hakmat jong me hagani ka por banduwai ban ai ngu atry ka jing ku ka jong me ka jing im ka jongi ya ka jing don ring kat ka jong me nadu pastang ka jing im ka jongi atry but baro kitayo ki bangila ashem ka jing im ka jongi but hadu hagani ka por atry bangilong kum ni ku bangilong ka dei da ka jing ku blay ka jong me atry ni da duwai atry ba habangin penlong ya ka program bat ngin penyat ya ka program shakmat atry ai bakan long kat kum kamon ka jong me atry ai bangi baro kinong shimbeta atry ngin long tang kita kitendong jing pensawa hakaba umensem u jong me hi atry un gren hapadeng jong hi atry tu map yaki pop ki ba bilin ba ki ba mishem ha ka jing im ka jongi kerteng jisu ngi pan amen Dito mentapan ngin yat shakmat no igani ka program but mentangan khot ya imis mebari ka but imis keramika bagin ya lam yangi na ka jing wai ka ba real spa nyo but sun spa kandai puar na ka barim ublay u I yanga Tinga ai ngu yaki tu kinong yalam jing rwai ki jongi mentan ki bela yalam yangi daga tu ka jing rwai ai ublay u eat yanga kabalong ka bas ngau tenat hadu kata kabaya thu shapang kata ka jing eat ka jong ublay yangi ba kumno ublay u eat yaki sim ki barit bat kumno u eat yaki ta ki tiu kula bat ki tiu lili berkat ka nu ka jing eat ka jong ublay yangi le kat hadu bula ayala ukun pan yap na ka binta ka jongi di ai kublay ya pi baro ki ba pet ya kani bat ki blay rwai ru ya ka tu ka jing rwai mentan de minta pat ngan khot no ya
Ilin tempat izania bakin yalam yengi hakajing pulis dang bat duai. Jika lenong basau dekat banyak, nama kata tu dapat kongo ialah dia hauble, ndai tu ialah persyak yang usaitan dia ucapai yap nak napi. Tonginya duai. Kupa jengi ubah benengi wan hakamat jeng me ban duai bat ban ai ngu ya ka jin don ringkat jeng me bat ngi ban lakas ngi. Ni duai ru ba me men don ringkat lang bat ngi baro ki ba yashim benta hakani ka program. Tu don ringkat ru bat imei ipa ki hemen ki para ki jongi. To ai bor yangi bangila bat ngotho ayu me kwa ban hikai yangi. Ipa nya kini baro ha ka kerteng ujisu amen. Tinga ai kublai ye ilin pat izania ru ki bala pulis dang bat duai na katu ka dekot na u Jacob lenong ko basau dekot ka bahnyo ka bayatho yengi shapang kata ka kamram ka jongi kum ki kristan kum no bangi dei ban pen ko ngu yala dia tang ha ublei pat kum no ba habau soitan wan pat ban pen shoy yengi ni dei ban be no ya u dito ublei unang kerku ya pi baro arngut para pat bapenang san ha ki jing puli ki jong pi bat kum ju ru ba pi penang iet ban puli ka ktien ka jong ublei pat ban duai. Diminta pat ngan khot ya ka special number. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us.
Ti kum tu nga ai ku blai na benta ka to ka jing ruai ka bas ngau tanat ka jong I mentan ka badon jing mod Ti hagani ka por menta pat ngila poi she ka wei pat ka benta bat ka ta ka long bangin snap ayu ka ktien ka jong uplay ka don man kren hapadeng jongi hagani ka por ngala shimye kani ka jingye tho khana na ung Matthias lanong ka basaw de khot ka baning kong ter ti hagani ka por ngan ye tho khana ye fi she phang ka jing pen shoi hangi baro fi tip nem ka jing pen shoi ting ngit firu ki ba ye pet na yeng fi sngo tho ka ka ta ka jing pen shoi bat bon sin hiru ni sha pen shoi Day nam day. Hoy. Ti ngan ong yu pi ka ka jing pen shoi ka day ka but thap ka jong usoi tan. Ka day ka trick ka jong usoi tan. Kum no ba un pen long yengi bangin le ya ka ba ukwa yengi ban le. Pat ban pen so si pat yanu la dang sha pen shoi pen so si ano? Ya u Jisu la dang sha pen shoi ka mot ngi ko ngo yu soi tan bat ngi pen so si ya u Jisu. Ngi pen pas ya no? Ngi pen pas ya u Soitan bat ni pen fail pat ya u Jisu kata kadai ka jing pen shoi ken dementa phila tip ka jing pen shoi kadai ka but thap lani ka trick ka jong u soitan ba un pen ko ngo yangi ya u bat ngin pen sngo si pat ya u ble so thon em lani u Jisu dementa ngan ai fi ka wei ka nuksa ken ka example phila ban ong ka ta ka jing pen shoi menta smut dur ma fi menta phila don hayeng kom to dang step phila ki Pla dona ka jing thia ka jong pi te menta marsin khi thia fi le kom no fi shong marsin khi thia sha ba fin hiar na jing thia fi shong ha jing thia fi duwai shu play pan ai ngo bo la don ring kat bo la da ya fi paro shimit pat kum ju un ai bor pat ya fi ba fin le ka mon ka jong u ha ka ne ka sni ka dei ne te ja ayu te kum tu fla dep duwai nang tu fla hiar no na ka jing thia jong fi pat ha fla dep hiar nang ta na jing thia jong fi le ayu fi le chapo bathroom pi shoot banyan de fi shoot banyan ang tu fi ta khmat pat la dep nang ta baro fi le kum no ba fi ru ki ba yudan hayeng tep nang tu pat fi ong men ta adep shoot banyan ala adep disha ong ala adep ban betaki khmat ki jong ang le kum no men ta ngan let chapo kamra shja ban let di sha dei ne nang tu to fla mot ban let di sha suppose men ta fla ya kamra yin shja mo ban let di sha I khot I me fi Nadia Natalia, Eileen, Zania, lani yefi ki badon hayeng kong baba ali si kun mon penyarap yang ai ka ni ka kam diat bangat pendam fi pat filamut ban ong to me to ngan wan yarap yefi rei ja ayu usai tan pat ong apo idon wud ba imin sim jong pi Eileen nice ngapi to me uf tang step tang disha ru padep disha la khot yang ban yarap ka ma thai fi ngai ni me Filang kom ta soitan Ukraine ka don ba men sim jong pi kum ju ifi ki badon hayeng film le ngap ta ka ngap pet de yo khot I me de ong de la wan pat chipet I ong ifi fila beli fi klam wan ha bang khot ifi mane file kum no fi ong kum no I me jong fi ong nga kham yo sngo te me ha ba po pat phila yo sngo ka ta ka dein ka jing pen shoi ka jong soitan pi ru ki badon hayeng Kadai kata ka jeng pensoi ka jong usoi tan di kum ta ken te men tangan ai fi so ka wei ka example baro nang ni pialit school na okay te firu ki badan hayeng nganget pialit school fi dan hak laki jong ki class ki jong pi compare fi dan hak class 1 la ni class 6 la ni class 10 kum tan re ni ru ki bala he ru ngi sha pensoi te mod dur ma fi dan ha school ja yu don I parlok jong pm ira ya u pencil u style bha pencil ba style ba ma phi padam pidan you to pencil belong very simple but uba plain dia por biti parlok jong phi dang le cha bathroom usoi tan u le ha dono cho phi wan ha dono jong phi ong kong baba lani Eileen Zania lani Nadia Natalia dia kumro shim na ka shim si tu pencil tu ba style ha fili fidan tu ba simple ha bom le ri re ki parlok kim tre ban pet you to pencil jong phi te ja ayu usoi tan hang ta u la wan Soitan ong ai idea ro ya fi nang tu the one by parlok jong fi I wan na bathroom ikli she Eileen she Natalia tu pencil ba style bha jonga fi ong bet ong fi bo ngam tip tinga fi dan se utau pencil nga klem yo Henry hapo pat pitip ula don she utau pencil hapo ki pla ki jong pm te kata ka dei ka jing pen shoi ken te ka jing pen shoi kam dei tang ma phi ki khna ki barit ki ba sha pen shoi Henry ni ki ba hair ni sha pen shoi bet man la ka por de nak ta ka daw ngi don kam ban pan map do now play de ne po on map na mar bangi la ngop ha ki jing pen shoi ki jong u ni la pen sngo si ya u play de ne but ni la ko ngu ya u soitan te minta pat ka jing li ka ba lai pat
ka jing kali ka baning kong ka dei ka ka jing pen shoi ka jing kali ka ba ar ka dei hatu mangi ki khinna bat mangi ki bla heru nei pa jongiru ki sha pen shoi ne em ka answer play yolon mantan ni sha pen shoi man la ka sngi man la ka second ka jing im ka jongi pat ha bangi ngop ni le kum no ni ha man pan map na ublei em de minta pat ka jing kali ka ba lai pat ka dei hatu jisu pat ula sha pen shoi ne em hau saitan ka answer ka day ya piru ki padan hayeng ka answer ka day ba u jisu ru ula sha pen shoi per khat fi ka jing not ka jong soitan pen shoi tang ya pi but ya fi ki padan hayeng henry pen shoi ya u jisu ru pitem ne u jisu de kon jong no u jisu u day u kon jong u blay nanget pi ki padan hayeng ru pitep u jisu u day u kon jong blay per khat u soitan kat ya kon jong u blay ru u not ban pen shoi okay ti ninya pet kumno tau soitan ula pen shoi ya u jisu la tho aga gospel u Matthias la nong ba saw ning de khot ka baning kong ter hado ka bakhat we ba haba yu jisu la de ban pen baptist okay la de ban pen baptist hakawa Jordan da u Yohanes ja ayu kumta bala de ban pen baptist yo jisu la ya lamno do men sem u jong u play shaka reclaw shaka reclaw shaklau hangta claw em u jisu vitep ule ayu ye fi badan hayeng ro u jisu hangta claw ula shong hadu sau posngi sau po miet ule ayu hangta hapo claw u dem ban tu wai ban gren ban u play u jisu su shong ba hangta claw hadu sau posngi sau po miet but u su dem ban tu wai ban gren ban u play di shmut dur fi saitan pat nang ne na kandong ula shong suppose u jisu shong hang thiam hakla saitan ula shong kom ni hang thiu la pen wang ani de jisu ti la don hang te hakla hadu sau posngi sau po miet and pitip ne em u jisu haba u don hang ta klaw em u klem bam a ru em u klem bam u klem di super khat ma fi ada ni tam shi sngi ru ada bam da long kom no mei la thangan te ai ja no sa mei la thangan la tlot dei ni em per khat u jisu le kat no sngi sau posngi sau po miet u shong hang ta klaw u du wai but we kren but u play but u klem bam a u klem di a tu saitan pat ula shang nang tana jrang train a udan mon kendong yu saitan la ban don ula pe ti jisu hang te la shang klem bam a la thangan an le kom du ngan le pen shoi no yo jisu da ka jing bam na mar u jisu klem bam a ula thangan te jai yu hang tau saitan ula let ban mare try to dibushu hair wood sajan u jisu dibushu yad ru la yad wood dibushu mare ru la mare wood okay ban let hang ta ban pen shoi yo jisu u ong kom no yo jisu wong yo jisu la da mi long u kon u play to hukum ye kini ki mau bakin long ki pu komut haklau ti don mau be den em haklau ti kin don be ki mau ti ong kom no saitan yo jisu la da mi long u kon jong u play em ye kini ki mau ki badan hang ne tu pen kala kupu komut pen kala jing bam namar mi klem bam e la sau posngi sau pomiet tu pen kala jing bam se ye kini ki mau hangta pat ja yu jisu pat pitem ne mula jubab kom no yo saitan ula ong yo saitan la tho bam tang dau kupu hi ba on im ubriu henry de kiktien baro ba mi no naka shintur ublay kamut bangi ki breu em u jisu la ong yo saitan ni ki breu ngim im tang namar bangi bam jing bam man kasngi ya firu ki padan haye phem im tang namar ba phi bam jing bam man la kasngi henry de kiktien baro ki ba mi no naka shintur ka jang u blay nakta ka daw ni don kam man puli ka ktien ka jang play ni don kam nang tapat bantu wai show play namar ngim im tang da bangi bam jing bam okay ti had dia nang ta u saitan ula sngo si kamu saitan ula feel em den em saitan ula feel em nama ula pen shoy u jisu henry u jisu pat ula le kom no ula ong yo saitan bam tang dau kupu hi ba u breu un im henry de kiktien baro ki ba mi no naka shintur ka jang u blay u klem tre ban pen kala mau o ban pen kala jing bam ya kita ki mau hang ta klau nang tau saitan ba ula perkhat biang wangi kum tungala feel le kum dong akwa te ba jisu on ko ngu yanga ti ja ayu nang topat u saitan ula yalam yo jisu nang ta na klau sha Jerusalem sha ka temple ha Jerusalem temple ka mut ka jeseng nang ta na klau u saitan ula yalam yo jisu sha
ka temple ha Jerusalem pat hang ta paula poi hang ta temple em u soitan rayam yu jisu sha kituki lani plaman ong kidong jong ka temple kidong ko mut menta da pikiu sha jong terrace pikiu sha jong terrace de dampat ker grill re ka terrace de da piyeng nang tu na jong nang tu na ja da pi pet chapo ikumban ha de I mei pang sha mai amangi de nam de tang shu yeng biang hang tu ti sa shi sin dengan le kom no yafi ngan sho yafi da fi hap nang ni chapo le kom no de berkat usoitan le yapi ki badan hayeng ru berkat yo soita yo jisu le usoitan ulaya lam sha kita ki dong jong kata ka temple but hang ta fitem ne usoitan ong kom no yo jisu u ong yo jisu la dam bi long u kon u blai to peno ya ladi na bala tho un ai hukum ye ki angel jong u shapang jong mi but kin ra ya mi hakikti jong ki ba yo kumno men jen thut yala ka kachan ha umau u ong usaitan yo jisu la dam bi long kon jong blai em peno se la di nang ne shathi shapo namar pidi ka kon jong blai pi mut da pi hap nang ne na jong shapo u blai um pai ki angel ki jong u ban bat ya piเป็นสรองกันอุสัยตาพี่ควรจะอุบเลยเถอะพี่ควรจะอุบเลยเถอะพี่เป็นหาบเสียนังอีกอังเกลกันจะวันเป็นบันน้ำมันงี้รู้แล้วดังงี้หาบนังตัวน่ะจงเตเรียสจะปอชุมดดูมาพี่มั้งพี่หาบนังตัวพี่หมดได้อีเมย์อินชูเอียดอีกตัวแบบเป็นมองแบบเป็นมันเศร้าได้อีเมย์ป้าจังงี้กิมเละกันตากิเละมันกินมาเลยวุดบันแก้มอย่างเงี้ยที่อุสัยตารู้กุมตากันอุลามดบันเป็นชอยาจิสุบักกี้อังเกลกินวันบัดกันสุขทุกเนี่ยdia hadir nang ta pat pitip ne mu jisu pat hang taru reply biang yo soitan u ai ju ba biang yo soitan u ong kom no yo soitan la tho pat menom tin ju yo try u ba u blay jong me kamut menom pen shoi yo try u ba u blay jong me da kita ka jing sarong banga nga de khon jong u blay te dang hap nang ni shathi shapo ru ki angel kin wan bat yanga hang tau soitan sashi sin yakaba asin ula feel biang ban pen shoya u jisu berkat hang tau soitan la so si fi tharai mo ne kum ne soitan la so si fi ru ki badan hayeng tharai soitan la so si nan ta la pen shoy la shi sin na ka jing bam ru da la thangan ru ka ba aru pen shoy da ka ta ka jing sarong badi khon jong ublei bi ki angel kin wan bat ru kham ko ngo yanga ja ayu soitan hang tau la berkat biang sakawai ka idea kum nu ngan pen shoy ya u jisu ba on ko ngo yanga nang ta pat pitim ne nakata ka temple na Jerusalem u soitan ulalit ban yalam ya u jisu sha jrong lom manu bla jukio sha jrong lom nang ne pat jukio fish pat jukio fi tinga thrai to mentas ong na imei pa mo ong yalam yingi se sha jrong lom pi ki badon hayeng ro da pem pat jukio sha jrong lom ka sha jrong lom ka longkom sha jrong teresi mo pi badan hayeng ru kiu kai sha jong terrace da pem pat ju kiu lom le kitu ki bla kiu ti ki yo ki tip pa la pi don ha jong lom pio I lot ki the ki madan da ki don ki wa ru pio I long kom na jong terrace da don ki wa ru pio I da don ki deng ru pio I nang ta da ki don ki yeng ru pio I da ki don ki kali ru pio I ta don ki e ru ha ba pi don ha jong lom long kom ba don ha jong terrace ma shu ai example mo te pio I lot ken ki the nang ta u jisu u soitan la yalam yu jisu shata sha jong lom pat pitip u soitan u ongkom nu yu jisu u ongkom de kita ki e baro ngan sa ai hame la da mendem ban money yanga kamut ulapen e yu jisu tu yang nang ta na jong lom ong pi in em ki ki hima ka pertai pi in em ki the baro ki badan ha ka te ka pertai u ong yu jisu soitan ka the baro em ka dei ka jonga ong u soitan ada pi deman mania ban syakri yang pi ko ngo no yang usaitan uang usaitan yu jisu ngan ailut ke tie baro hapi ula penbit da kata ka spa bat ka buram pertai uang da pi ko ngo yang pi syakri yang pi dem yang pem dem shu yu tau blai pem syakri shu tau blai jong fi belong ku pau ba beneng pi deman mania yang usaitan ki tie baro em ngan sa ai no ya pi uang usaitan hendrai u jisu pat ngatrai hakani ka sin ka balai tu jisu la dom shisha nama la pen shoi shi sin u jisu klam snap uni saitan u wan biang dei ne dia ka sin ka ba aru niu la wan biang dia ka sin ka balai u jisu le kom no pitep u ong yo saitan kilik no me u saitan na bala tho men mani yo try u ba u blai jong me tang yo u hiru men shakri u la be sanon yo saitan kilik no me u saitan na bala tho men mani yo try ubau blai jong me tang ya u hiru men
syakri. Nama syaitan ong kumno yu Jisu kati barok kadai ka jonga lada mi demat syakri yang mi kok ngu yang ngan ai lut kati ka spa ka buram barok ka badan hang tiapo. Ya me u Jisu pat ule kumno adai kum pulis dang i zania mene na Jacob lenong ka basau de khot ka bah nyo. Kabala tho namar kata tu da pin ko ngu ya la di ha ublei henry tu ya le persha ya syaitan ti on pet yap no na pi dein em u Jisu ula be ya syaitan u pin ko ngu ya la di hanu ha u blei pat ule kum no pat ya syaitan u be hangta da ula be ya ta u syaitan Jayu syaitan junu syuartat ban wan hajan jong u Jisu tika long kum ta ken yangi baro ru pi ki khna kum ju yangi ki bala he ru mo ngimla ban ong tam bangi la he ngim ju sha pan shoi imei ipa jongi ru manga ru bala sama kum de nga sha pan shoi man la ka por ka jing em ka janga ngi ru ngi di ban tip kum bala tho au Jacob le nong ka pasau de khot ka ba henyo ka ni ka dei ka duty ka jongi kamot ka kamram ka jongi ki Kristan ki de ban le kum no ban pin ko ngu ya la di hau blei bat ban be no ya u syaitan ti kamot ka no sin la pen shoy yu Jisu lai sin ti fi ki badan hayeng ro to answer yang ka no sin la pen shoy yu Jisu do syaitan hadu lai sin okay ningkong la pen shoy de ke yu Jisu daka jing bam le kum no Jisu la thangan klem bam e pin kala jing bam ye kitu ki mau de ne em firu hayeng pet ye kani ka jing kali ha ka baning kong syaitan ulah pen syai de ke ya u Jisu de da ka jing bam ban pin kala kupu ye kitu ki mau ha ka sin ka ba arpat ha pen syai de ke gam to ka sin ba ar kin mau la ya lam stu temple le kum no wang ban no yes ban kin thi la ni ban no nang ni na po o nang ni na jrong shathesha po dei ne em tu Jisu ko ngo ne em u klem ko ngo u klem sngo sarong ba u de tau khon jong blai but un pen no ya la di nang ta na jrong shathesha po but ki angel kin wan ban bat ya u ha ka sin ka balai pat la pen show you Jisu de kum to yes ban ai ka perthai la ni ka spa bat ka buram ka jang ka perthai ban ai yu Jisu tang la dau Jisu le kum no u dem bat u shakriya u syaitan jayu u Jisu ko ngo ne mi syaitan u klem ko ngo tang shi sin ru u le kum no u be sandon ya u syaitan bat u ong ki le no me u syaitan na bala tho men shakri ya u try u ba u blay jong me tang ya u hiru so tho ne tingi ru kum ki fi ru kum ki khna Kristan phi ki badon hayeng ru kum ju yangi ki bala he ni dei ban yai be yo syaitan but ngin yai tip ba ka kamram ka jongi kan yai long ban pen ko ngu ya ublai ti mentang ngathrai fila tip lut ke ga jing pen shoy dei ne nang tapat kat no sin la pen shoy yo Jisu but daki la pen shoy ya u Jisu te to hakani ka por ngi la poi shabakut jong kani ka jing yu tho khana to mentang in ya duai lang kat mo to bot na din jong aba phi baro to bat ikikti ki jong phi nang to pat fi ru ki badon hayeng to bat ikikti ki jong phi pat pen bot na din jong a ya kani ka jing duai okay to khabrep ken ku Jisu ba in metip ngi long tang ki khena bat ki breu ki ba usoitan uwan ban pen shoy yangi man la kapor but upen shoy yangi ban le ya ka ka bangim day ban le henry atrai ni kwa ban ko ngo tang ya me om yo soitan tu ya rap ma me but I bore ma me amen te to mentang in ya pet no ya ka assignment ka ba imis morivia ila ayangi mention ta yo ngin ya pet manu bala le ya kitu ki assignment kitu ki homeworks ki ba ila ai
ish ki trim de ki khna ki la yal dep ki assignments ki khna ki ba ko ngo shisha ki la pen dep lot ki ba imis ila ai bet ki la submit ru wood te min ta ru nga ya fi ngan ai assignment la dep ban ya thu khna ya fi kum tu shapang ka jing pen shoi min ta pat ngan ai sa manga ya fi ka homework bat ka assignment dia ma fi ru ya le ya ki assignment ya le ya ki homework nang tu pat sa submit ya ki homeworks ki jong fi bat ki assignments ki jong fi how to number haki screens ki jong pi the tormenta shwa bangin why no egani ka jingya seng ka jongi gani ka jingya lang ka jongi na ki yeng ki jong pi bat kum juru mangi nang ni ki baya participate hang ni mo but tungin ya ruai ka tu ka jing ruai I chorus u David but u Goliath haka jingya lambiang jo imas meberika but imas keramika Tementa sashi sen pat nga ai ngo bat nga ai kublei shibun ya imas meberika bat imas keramika ro ki baya lam yengi hagi tu ki jingwai ki bas ngau tanat to ublei unang kerku ya ka jing im ka jong pi ringkat bat I Nelson hagi jing puli ki jong pi to ublei unang yai kerku bat pi ro pinang it ban shakri ya ublei hagi talent ki jong pi ki ba ublei hi ula ai happy to mentang la poi shaka wai tu ngin duai lang ya ka jing duai utrai pat but na din janga pat ikikti ki jong fi pat but na din janga kok pa jungi uba hapning long ba khot ka kerteng jong me wan ke hima jong me long ka mon jong me hakndo kum ba hapning to ayingi menta ka jingbam jungi ka bahla ka sngi to map ru ikiring kang ki jongi kumbangi ru ngi map ikibele sniu yengi to wat yalam yengi shika jingpen shoy ru hinre sumar yengi na ka basniu na ba jong me long ka hima ka bor bat ka buram ru halakata amen par hak ba why not to ai ba ka jing ai e u Jesus Christ u ba try jungi bat ka jing it ba u blay lembat ka jingya salok umin siem ba khoi kini lai ha uwe kinda shang sa ringkat bat ka balang ka jongi ki long me ki long pa ki khon samla bat ki khon khina ki jongi bat satlak ka perthei na do menta bat shadu pam jukun amen